Ki nongrep na ka thaiñ Ri Bhoi kiba ju ri jingri kum ki syiar bamdoh ne ki syiar broiler ki la pynpaw ïa ka jingdiaw mynsiem hadien ba ka kam ri jingri shimet jong ki ka hiar bad i kumba duh jingkyrmen haba ki khlem pynïasoh ne don ka jingïateh bad kano kano ka company. Katei ka jingpynpaw jong ki ka long ruh ba kumno ka rukom ri jingri hapoh ka jylla ka hiar, kaba kiwei ki nongri jingri na shabar jylla kiba trei kumjuh ki kam pynban ki kiew ban pynpoi doh bam sha kane ka jylla. Ki la ong ruh ba ka jinghiar jong ki sa kawei ruh ka long ba kim ju ïoh ïa kino kino ki lad jingkyrshan na ki skhim bapher bapher jong ka sorkar bad ki kyrpad jur ïa ka sorkar lyngba ka tnat ki kam ri jingri ba kin ïarap lem ïa ki skhim sorkar khnang ba kin dang lah ban bteng ïa kane ka kam ri syiar hapoh ka district ban ïoh pynpoi doh bam sha nongbah Shillong bad kiwei de ki district ha ka jylla. To, ha kaba nyngkong eh nga ai khublei ïa phi ki press ki media ba phi la ïoh ban poi ha kane ka jaka mo. Ba ngi ïoh ban pynpaw ïa la ta ki jingeh ki jong ngi ba ha ka kam ri jingri hi ka bun ka jingeh. Te ha kaba nyngkong eh katkum ta ka jingkylli ka jong phi ba ka jingshem ka jing haba nyngkong eh ngi sdang hi na lade na kaba ri 50 tylli, 100 tylli. Te ka don ka por ka por teng teng haba ka biang ka ïew te mut ngi ïoh nong. Te teng teng ha ka por kaba ka biang ka ïew pat long ngi kham ngi duh nong mo. Teng teng wat ka bai trai ruh ka mih namar balei ka long teng teng ka pynduh mynsiem noh haba ngi la duh nong, ka pynduh mynsiem noh ïa ngi namar balei ym don nongkyrshan bad ym don ruh ba ïa kyrshan lem ïa ngi mo. Namar ngi hap ban shu na lade hi shimet ngi hap ban ïa ksait. Te teng teng ruh haba ki syiar ki ïap ngi don kata ka jingduh nong mo. Te kita hi ki jingduh nong kiba ngi donkam ïa kata ka jingkyrshan. La ka dong na ka liang ka sorkar ne na ka liang khamtam na ka liang ka sorkar ka dei ban ai mo kata ka jingkyrshan lem ïa ngi ki nongrep. Namar kumba ngi tip mynta ka jingkyrduh kam kyrduh jam wat ka sorkar ruh ka tip bha ïa kata. Te kum ngi ki nongrep kiba ngi donkam ban im tang ba la sngi ruh ngin ym lah, hynrei ngi donkam hi ban ngin ri ki jingri jingdup ki jong ngi. Te halor ita i bynta ba ngi donkam ban ri jingri jingdup, ngi donkam ruh sa ka jingkyrshan na ka sorkar ba kumno ngin nang lah ban pynroi bad ba ngin kiew shuh shuh shakhmat shaphrang. Ha ka jingim jong nga te ka la don kumba 5 snem mynta nga la ri jingri. Naduh ba nga ri ki syiar company bad haduh mynta ba nga la ïeh noh ki ri syiar company namar nga sngewthuh ba ka ri syiar company ka long kumba ngi bylla jong kiwei. Ngi ïoh tang kita i commission ba malu mala katba ka jingtrei, katba ka sngi kaba ngi trei bad ka jingïoh bad kam sngew ïahap. Te na kata ka daw nga kylla ban ïeh noh ïa kata ka syiar company, hynrei ngi sdang pat ïa ki kam ri jingri jong la jong. Ynda la ri jong la jong pat ngi shem sa kane kawei ka jingeh. Kata ka jingeh ka long ba ha ka finance ma. Ba wat ïa ka sem ruh ngi hap ban pynlut hi, ngi hap ban shna hi haduh na dong sha dong. Te kyrpad mo lada ka sorkar ka don ïa ka lad ka jingïarap ïa ngi ki nongrep bad ki nongri jingri ba kan ïarap ha kaba dei ki kynja skhim kine kita, namar ngi i ba ki bun ki skhim na bynta ki sniang, na bynta ki blang ki masi ki don, hynrei balei kein na bynta kine ki syiar pat ngim ju ïohsngew ba don kita ki skhim kat haduh mynta. Kaba nyngkong hi ka jingthmu ka jong nga ka long ba ban ïa im lang ha ka imlang ka sahlang, ngi donkam ïa ka koit ka khiah. Te haba ki syiar kiba ngi ri ma ngi hangne ki long ki syiar kiba ngim ai injek bad ngi khlem ai kita ki dawai ban pynheh jubor mo. Hynrei ki syiar kumba ngi i ha kine ki por ki sngi ki snem kiba la dep, ki don ki syiar kiba wan na shabar kiba ngim lah ban tip. Lehse ki dei ki syiar kiba shu pynheh tang ki da ki injek ruh ngim tip. Hynrei kata hi ka long kaba kam shngaiñ ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi ba ngin ïa bam kum kita ki doh. Hynrei ki doh ki syiar kiba ngi na kane ka dong ka thaiñ jong ngi hi kiba ngi mih ki long kiba biang. Namar ngi shu ai beit tang ki jingbam, ki don ki dawai khlaiñ, ngi donkam ban ai ki dawai. Namar kumba u briew donkam ban dih dawai, ki syiar ruh donkam ka dawai. Hynrei ban ong kum kita ki injek kiba ngi pynheh pynsan da ka bym dei pat, kam don kum kata. Kaba nyngkong duh ka dei ka jingsyaid. Bad kawei ka dei ka jaka kaba ka location ka dei ban long kaba long pyngngad. Mo. Te haba ïadei bad kata ka light ka long kaba kongsan bha namar ba kine ki syiar ki heh ki san ha ka jingsyaid. Te lada ka light ka lip, lada kham bunsien ka lip ka light, teng teng ki syiar ki ïap. Te ka jinglyngngoh pat ka jong ngi ba teng teng ngi i ba kine ki syiar kiba wan nabar hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ki kaba jngai, ka jingkhriat jingkawut ka lyer, te kumno ki im. Hynrei ki syiar ki jong ngi hangne ba tang da lip light khyndiat ruh ki don kiba ïap. Te na kata ka daw ka long kine ki doh kiba wan nabar kim sngew shngaiñ ïa ngi ba ngin bam. Te lada long kaba lah, ka sorkar ka dei ban khmih bad ban peit pyrman ïa kane bad khamtam eh ba ka dei ban phai khmat sha ngi ki nongrep kiba ki dei ki nongri jingri kiba na kane ka dong ka thaiñ, khnang ba kan ka doh kaba ki bam ki na ki para ri para doh para snam jong ngi kan long kaba shngaiñ, kam dei kan long ka doh kaba kiwei ki kyntait. Te nga ai khublei ïa phi mo ba la wan ha kane ka por. Te kaba nga sdang te ïa kane ka kam ka la don kumba lai snem ïa mynta. Te nga sngew ha kane ka snem ba la leit mo kat haduh mynta mo, namar ba ngi dang long ba ka jingkyrshan bad ka ei ngim ïoh te na wei na wei. Te hynrei ka long tang na lade hi. Te hynrei ka jingri kaba ngi ri mynta te ka long tang kumba 50, 100, 150 ka long kumta kein. Ka lada ngi haba ngi ri khyndiat te ka jingïohnong te kam da bun. Ha, kam da bun, hynrei ka long tang tu khyndiat hi, hynrei katba dang ri bun te kata ka jingïohnong ruh ka dang long kham bun kein. Te mynha kine ki snem kiba la leit te nga shu ri beit kumtu 50 tylli, te da la dep die nga la shu bteng biang kumta hi. Te hynrei mynta nga ri kumba 100 tylli, 150 kumtu. Te nga sngew ba kata ka bor na lade te ka long kaba eh te ban pynroi, ban pynroi. Te hynrei nga sngew ba ka long kaba donkam kein ba ka sorkar kan ai ki skim ki jingïarap mo na bynta jong ngi ki nongri jingri, khnang ba ngin nang lah shuh shuh kein ban pynroi ïa ka kam, ba kumjuh ruh ba kan long ruh kum ka jingïoh kam ïoh jam jong ngi kein. Namar da ngi peit kum ha ki sngi kiba mynta te ka long kaba eh shisha ban ïoh ïa ki kam ki jam kiba biang. Te hynrei lyngba kane ka jingri ïa kine ki syiar ka long kum ka lad ai kam ai jam ïa ngi. Bad ka long ruh kaba ngi lah kein ban long ban leh ha kano kano ka kam, long ban kyrshan ïa ka ïing ka sem. Kumjuh ki jingdonkam lei kiba bun mo. Te hynrei lada ka sorkar kan ai ki kynja skim ïa ngi te ngin nang lah shuh shuh ban pynroi. Hooid, ka don. Hynrei lada, hooid, ka don da kiwei pat teng teng mo, kumba nga long nga shu jaiñ ei kumtu ruh kein. Te hynrei ban ong ba ngan shu ap tang na kane ka syiar pat te, namar ba ka dang dei tang ka kheng kaba dang rit te ngam lah kein ban pyndap ïa ki jingdonkam. Te hynrei nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan long kan phai khmat sha ngi ki nongrep, ba kan nang ai lem, kan peit lem kein, kan ai ki skim ki jingïarap khnang ba kumno ngi lah ban pynbit pynbiang mo ïa ki jingdonkam. Khamtam mynta ka dei ka por kaba ki mar bam ruh ki long kiba rem, ki jingsiew jingtda ruh ki long kiba rem. Te lada ngim don kata ka kam ka jam kaba biang te ka long kaba eh kein ïa ngi ba ngin ïa kyrshan ïa ka ïing ka sem. Te hynrei lyngba ka jingri syiar kumne kaba ri jingri ka long ba kaba kongsan ka long ba ki nongmihkhmat mo, lane ka sorkar kin kyrshan lem ïa ngi kein, kin plie lem ka lad ka lynti kumno ba ngin ïoh ban nang pynroi shuh shuh kein. O em, kam ba ka jingteh te ban ho ka don hi ka por kaba ngi ai da ka por, ym dei ba ngi shu peit beit 24 kynta mo, hynrei ka don da ka por, kumtu mynstep, kumtu shiteng sngi, bad kumtu janmiet, kumtu. Te ka don da ka por, ym dei ba ngi shu ïoh mo, shu ïoh man 24 kynta. Te ne por nga ai khublei ïa ki para nongrep khamtam kiba im da kane ka ri jingri kum ka ri syiar farm kane. Te ngi pynpaw ka jingsngewkmen bad kumjuh ai khublei khamtam ïa ki news kiba la wan ne ka por mynta bad kaei kaba ngi la ïohsngew lyngba na ka jingai jingkren na ka liang ki nongri jingri khamtam ki ba na ri syiar farm ha kane ka por. Te kaba kumba ka jingkren na ka liang ki nongri jingri, hooid ngi i mynta kumba ngi la ïoh ïa ka jingkren na ka liang jong ki, ïa kaba ki seng hi da lade mo, kim shym la ïoh ka jingïarap na kano kano ka sorkar, hynrei ki seng hi da kaba ki seng hi da lade. Te kane ka kam ri jingri ka long ka jingmyntoi bha khamtam na ka bynta ki khun samla bad kumjuh ruh ki longkmie kiba im na kane ka ri jingri. Te ngi i mynta khamtam ka jylla jong ngi lei ka donkam bha na ka bynta ka doh mo, khamtam bun kine ki syiar, ki bun kiba wan na shabar, na shathie shapoh Kolkata, West Bengal nangthie. Te bun ngi supply shane. Te kaei kaba nga kwah ban ai jingmut, hooid ngi i ba kine ki nongri jingri na ka por sha ka por ki ju ud namar ba kim lah ban pynheh ïa kane ka kam ri jingri jong ki na ka daw ka long namar ba kim ïoh jingïarap nangno nangno na ka sorkar ruh kim ïoh shuh jingïarap, hynrei ki hap seng hi da lade. Te kaei kaba nga shu kwah ban ai jingmut ïa ka sorkar, balei ka sorkar mo kam thaw noh da ka policy kumno ban kyntiew na ka bynta kane ka kam ri jingri, khamtam kane ka kam ri syiar farm kane kaba long ka jingmyntoi bha na ka bynta kine ki nongrep kiba ri jingri. Namar kane ka long kum ka lad ai kam ai jam. Te haba ngi phai mynta ha kine ki sngi ba mynta ka long ka jingkyrduh kam kyrduh jam bha. Te ka long kaba eh wat ka sorkar mynta kam lah shuh ban ai kam. Te balei na ka liang ka sorkar ne kiba dei peit kumno kin plan noh da ka policy khnang ba ki khun samla jong ngi mo kiba la don ka klas ka kyrdan kan long kum kawei ka lad ai kam ai jam na ka bynta kine ki khun samla jong ngi. Bad ki lah ïa kaba kin seng lyngba ki kam ki jam. Namar ba ki seng na lade kin ym lah namar ba ka bun ka jinglut. Ki hap ban shna ïa ka sem. Te nangta ki hap ban invest na ka bynta ban thied ïa ki syiar bad kumjuh ïa ki jingbam jong ki syiar. Te ka jingdonkam ka long kaba heh ba ngin ïoh ban pynheh ïa kane ka kam ri jingri. Te hynrei lada ka sorkar hi noh kan pynmih noh ki kynja skim ba kan ai mo sha kine ki nongri jingri, kata ka long ka jingmyntoi ïa ki. Te na ka liang jong nga, ym dei ba nga kren tang na bynta ka shnong mo ka Shangbangla, hynrei ïa ka Ri Bhoi baroh kawei, kumjuh ïa ka jylla hi baroh kawei. Te na ka liang ka sorkar ka dei nangne shakhmat ka dei ban plan noh. Ngi i mynta mo ki syiar ki bun, ki syiar kiba ki ri, ki syiar company ki ong, ki syiar kiba ka company ba na shabar ka wan pynri mo ha ki briew jong ngi hangne. Te hynrei ka long ba ngi pynkamai spah ïa katu ka company kaba wan shabar mo. Te hynrei kaei ba nga kwah ban ai jingmut pat, balei na ka liang ka government na ka sorkar ba kam thaw noh kaba bun ha jylla jong ngi, u syiar bun ba wan na shabar. Hynrei ngi duna ka jingpynmih nangne napoh jylla jong ngi. Te hynrei lada ka sorkar hi ka don ka plan ka jingthmu ban kyntiew na ka bynta ka jylla jong ngi, kan pynmih kein ïa ki skim khnang ba ngi lah kein ban kyntiew ban pynheh shuh ïa kane ka kam ri syiar jong ngi. Ym dei tang hangne ha shnong jong ngi Shangbangla, hynrei wat ha ka district, wat ha ka jylla hi baroh kawei. Kane ka long ka jingkyrpad na ka liang jong ngi, nga kum uwei na ki nongshong shnong bad ha kajuh ka por uba kloi ban ïarap bad ba kloi ruh ban ïatrei na ka bynta ban kyntiew na ka bynta kine ki nongri jingri ha kane ka shnong bad kumjuh ha kane ka thaiñ hi jong ka Ri Bhoi hi baroh kawei.